Sasisian pot ngi pinasum bhai phi baro shakanika channel kajungi but ngi kerman ba baro phi shat phi khlainut kan mau ban subscribe ya kanika channel but turn on your notification bell ru khanang ba phinum do yaki videos kiwingi upload lada kumno phi kom ya like yaki video lani phim ju yo yaki notifications hapo ka YouTube phila ban follow ru ingi hapo ka Instagram account namar ha Instagram ngi ship pente bai mala ka por lada ngi lada ban pelai ya ka video ka bathamai ya kan ka post la pelai da ka Mauring Keneng Higher Secondary School mentau banai arajar aphuar ka katang juga ka post kari chokidar yaki male candidates kelas date lani ka tarik ka bakhado papila ban samni ki applications kari hau khat santarik banai September arajar aphuar ya kan ka post chokidar ka educational qualification kalangkom ni pelade ban pendap ya ka class 7 la komno ru lani da pila pass class 7 shaneng ru kalong ke age limit kalong kat kum ki a jongka government bak ka salary lani ko tulap kandai haka deficit system ki candidates ki belong eligible ki haban submit ya ka undertaking kani ka undertaking kalong kum ka jingtho nakaliang jongphi ban ong ba phin trai bhai ka kam bat ba phin dan ya ka jingket clear pihak ban submit langru ya ka biodata ka jongphi shakani ka school shwa ka khat santrik banai September arajar aphuar hapo ki por office